Ka sur ka Bri u Hynñiewtrep ha ka sngi Balang ka 16 tarik Naiwieng 2022 ka la leit ban ïakynduh ïa u SP ka East Khasi Hills District ban bud dien halor ka FIR ba ki bahaïing hasem ki la ujor ha kaba ïadei bad ka jingshah siat ïap u Late Bah Cheristerfield Thangkhiew ha la ka jong ka ïing sah ha Mawlai Kynton Massar. U Bah Donbok Langkharangdoh, u nongïalam jong ka kynhun, haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh, u la ong ba ka kynhun kan ym sangeh hynrei kan ïa ïaleh tad haduh mynda ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. U la pynpaw ruh ka jingsngewdiaw ba haduh mynta ka sorkar kam pat shym la sei madan ïa ka Tactical Team 1 kaba don kti ha kaban shim ïa ka jingim jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba dei ruh u General Secretary barim ka HNLC, ïa kaba ïa kane la lap lyngba ka jingtohkit u T Vaiphei. Halor ka jingpynslem jong ka sorkar ban sei madan ïa kiba don kti siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, ka kynhun ka suba jur ba ka lah ban don ei ei shalyndet ba ki bor sorkar ki lah ban don kti lang. Ka kynhun ka kyntu ïa ki paidbah ba ki long kiba la pynkhreh ha kano kano ka por ban ïadon bynta lang bad ka kynhun ha ki program jingïakhih. Ka don ka jingkren kaba ong, lada ym dei ma phi ma nga lane ma ngi mano, lada ym dei mynta lano, lada ym dei na kine kaba mut na ka police department lane lada ym dei na u CM Conrad Sangma lane na ka MDA nangno. Kata ka long ka bynta ïa kaba na ka liang jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep ngi wan ban ïakynduh ïa u SP jong East Khasi Hills District, u SP Bah Nongknger. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba ha kane ka step jong ka 16 tarik mynta ka sngi, na ka liang jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep, kumba ka kyntien ka ong, hapoh ka jong ngi ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh. Mynta ruh hadien ki ar lai tylli ki police station, mynta ngi la wan haduh hangne hapoh SP office. Ngi ong ruh ka bha ba ngi rem lane bha ba ngi ïap ha madan thma ban ïa kaba pynlong ki nongkhñium tang ki rynsan social media. Paralok nongthoh khubor lane ki press media bad baroh kiba peit ïa kane ka khubor mynta, ngin ym lah ban len ba ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep naduh kane ka ong ngi dawa justice, hynrei ngim pat shym la ïoh haduh mynta. Ka jingbym ïoh, lehse kumba ong, lada ym dei ïa ka MDA, lada ym dei ïa u Conrad lane ïa u Lahkmen Rymbui, ïano ngi kynmaw. Ngi dawa justice, ngi dawa ban pynshitom ïa kita ki nongshim jubor ïa ka jingim jong Bah Cheris ha ka step jong ka 13 tarik August 2021. U CM jong ka por u ong ba ïa kane ka kam ngi la aiti sha ka commission, Meghalaya Human Rights Commission, ban leh ka inquiry. Ngan ym lah ban kren ei ei haduh ba la dep ïa ka kaiphod, ngan sa kren bad ngan sa lah ban pynshitom ïa kita kiba don kti. Te Master CM, nga sngewkwah ban ong lane ko Conrad, wat nym long double standard haba dei kane ka bynta. Wat nym long kum ka lembit, shiphang dei ka sim, shiphang dei ka mrad. Namar balei nga kren kumta? Mynshuwa phi ong haduh ynda la ïoh ïa ka kaiphod napoh Justice T Vaiphei, retired Justice T Vaiphei, ngin sa lah ban leh ei, hynrei mynta, haduh mynta balei phim shym lah ban leh ei? Ka jingwan jong ngi mynta ka long ba, ka jingwan jong ngi mynta ka step ka long ba ngi wan synran ïa ka ïing sem ka jong i Bah Cheris, kaba uwei na pdeng family members don lang hangne ban bud dien ïa ka FIR ba ki la lodge ma ki, bad kumjuh ruh ïa ka bynta kaba la kdew ha katu ka report kaba ong ba explanation ïa katu ka Tactical Team 1. Te ngi sngewkmen ba ha kane ka step, wat ha la ka jingkhim por jong SP namar kane ka North East Olympic Games u la ai ka por katto katne bad ngi, ngi la ïoh ban ïakren shaphang kane ka bynta. Kaei kaba ngi ïoh ka jingshai namar ba hadien ba ngi la leit na Sardar sha Mawlai, na Mawlai sha Resop, Resop ngi wan hangne ka long ba ïa kane ka inquiry lane ïa kata ka explanation mo ban ong, u SP u la kren shai ba kam dei ha ka level jong ngi. Kane ka la leh beit direct namar ka government sha kitu ki briew kiba don ha kata ka tactical team 1. Kam shym la go through shuh lyngba ka department ka jong ki. Nangta direct sha ka government. Te ngi shu don kata ka jingthrang ka jingsliang ba ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar sngewbha ban bna paidbah noh ïa kata ka explanation hadien kaba phi la dep khot naduh ka jingmih katu ka judicial inquiry report kaba la khlieh da u T Vaiphei. Nga ngeit ba phi la call ïa ka explanation bad sngewbha ko Master CM lane ko Lahkmen Rymbui, Home Minister, sngewbha pyllait paidbah noh ïa kata ka explanation lane ka jingïohsngew kaei kaba ki la leh bad khamtam ruh ym tang ba kin pyllait paidbah hynrei pyni paidbah noh ba la kem ïa uta u killer lane u nongpynïap briew uba la shim jubor ïa ka jingim jong Bah Christopher. Thank you. Te ka bynta kaba ar ngi la ïoh ban ïakren ban bud dien ryngkat ki bahaïing ïa kane ka case kaba ki la dep lodge naduh u snem ba la dep. Te na ka liang jong u SP mynta u ong ba nga hap ban khot ïa ka meeting namar ba kumba long hi kin ym lah, u IO un ym dei tang marwei, hynrei ki don katto katne ngut kiba peit lang ïa kane ka team. Te nga ngeit skhem ba ha kine ki khyndiat sngi ban sa wan ngin sa ïoh ban bud dien shuh shuh ïa kane ka bynta. Namar ba kumba long hi na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngi appeal pat sha phi paidbah. Lada kata ka jingshah shim shah dkhat jubor jong ka jingim jong une u rangbah kam shym la ai kata ka jingbishar kaba hok, lehse long ba la khreh na ka liang jong ngi ngin sa ïoh ban ïashong bad ngin sa shim ïa ka rai ba aïu ngi ngin leh nangne shakhmat. Ko ki long kmie, ko ki long kpa, lada phi don ki khun shynrang, lada phi don u kpa u nongkit u nongbah ïa ki ïing ki sem, sngewbha ha kaba kum kata ka por ynda ngi ngi la khot long ba kloi ban ïa mih namar ka sur jong u Bri Hynñiewtrep kam shym la ïeng na ka bynta ka malade jong no jong no, hynrei ka ïeng na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ jong uwei pa uwei u khun jong ka Bri Hynñiewtrep. La ka long ne hapoh nongbah Shillong, la ka long ha kiwei pat ki nongkyndong. Ba ngi ngim kwah ban nang ïohi ba ki ktang suloi jong ki pulit kin wan ban shim ïa ka jingim ba lui lui lane ka jingim ba shiteng por ka jong no re jong no jong u samla ka ri.